khat ka jala ulai soi ban manjur ke jingpan kala ya ka market act ni ka anyo kabala manjur ka dorbar ka KHADC ha usnam arhaja arphawai layo e jing manjur ha ka arphawndru tarik naitung arhaja arphawlai lingba jog ni ka an malaki yo kindon ka subcommittee ka ban khat kum ka market managing committee ha ka ba ki de khat kin long ki nong di ki nong rap bat ki mahjon kani ka subcommittee ka don ka board ban penbet ya kinu kinu ki jing ya pher jing mot hapdeng ki nong di ki nong rap bat ki we ki kam kadairu bandan ka register ban but dien ki trai dukan bat ban pha record shaka executive committee man la usnam ka congress meri kharpuri ka em badi pet ya ka yo kalau ong bakani ka an kan yarap shibun ki nong rap namar bakala kran shai baka district council rani ka executive committee kala ban bu e ka dor bat kan omdon shu ka jingot kilo ki marap khot ya kani ka press conference kadi halor ka ba ulat kejala ula ai ka jing menjur ya kani ka amendment bill jong ka market act ka bangi lapas hapo ka house hau arajar arpowe bat bangi dang yo ai ka jing menjur kadi 26 jong ubnai julai ti nakaliang ka jong ka department bat ngakum ka em in charge jong ka market nga dap da ka jing kemen namar ba kani ka amendment act abang no amendment act kam de shu kabil kalong ka bakong san ba ka banyarap na benta ki nongrem kumba phi la ui na kapor sha kapor ki nongrep ki jongi ki ut ki nam habe de bat ki marrep ki jongki haka jingsha khnyot ben ya kador haka jingsha khnyot ben khamtam e kine kani ka jingot kilo dia kani ka at kani rap chishai kinong rap haba yade mo hayo hat haba yade yathet yaki marrap ringkat bat ya ki jingri jingdo kamde tang ki marrap kani ka at ka kren ru ya ki jingri te kani kalong ka main objective jong kani ka amendment act te bat ka benda jong kani ka amendment act ru kalong ba man kiyo kinong penyat mo kum kini ki market managing committee kide banbu kerpang ya kini ka farmers consumer market area na benta ka jingya di ya thiet ya ki marrep bat ya kini ki jingri ki livestock be ki mo ya kani rap shibun ba bat haman kiyo ru kindon kini ki sub committee bagi khat kata ka marketing solicitation committee ka market managing committee kan constitute ya kini ki sub committee but hakani ka sub committee kindon kinlong de khat ru kindai ki nong die mot ki nong rep but kini ki mahajan te but ka market managing committee kan constitute ya kani ka committee but hadin bakila de constitute ya kani ka committee pan kinyo ya ka jing menjur na ka executive committee we dia ka banyarap ya ki nong rep kani ka amendment act kadi halor kador bahakani ka act kala krenshai ba ka district council ka executive committee kala banbu ya kani ka ya ki rates minimum support price kani ka banyarap shibun ya ki nong rep ti bat sa kaway ru bun ke mo kalong ka ba ka ba kaway pa kaway ka kendon ka ba lese ka ba nakaliang ka jonga ru unrengan chu ai tang e ki main objectives jong ka habay de bat kini ki jhur ki chap kinu ki mo ki mar ka ba ki wanra ayo ru kani ka committee ka don ka bor ka ba kan check bakinum don any adulteration no food adulteration in the market di kumi ki jingri kini ki livestock ru kadon kabor ka bakan check ba kide bandon ka certificate ka bala issue na ka veterinary ba kini ki livestock kini ki jingri jingdup ki banwanra hayo kilong ki bibit ki balong babit ba ki pat ba kin consume te namar ba kadon kabor ka baka kan khang sandon ru bat kinum la bandiru te kita kide ke brokhai ba kani ka amendment act kan trekam te khamta me haba PUE baha kini ki khindiat banai bala de kadon ka dikhi win habe de bat god kilo
Dia hang ni ru ngila ya besu habede bat ka 8 kilo ba ka 8 kilo kan num dan shu. Tikani ka akala kren shai ban num la shu ban 8 kilo. But hayo ru kandon kani ka bakin na ban khmi ban pet habede bat kini ki non tribals ru no ki non tribals ru kinum la ban khayi claim ka trading license but kani ka committee kan khmi kan pen lu di kita ke bro khai but ka weiru lada ka don ka jing pair jing mut happening ki non rep bat ki non khayi ru kani ka sub committee kala ban pen bet ya kita ki jing e mo but kala ru ban de lakam ye ki babun ba ki nong rep ki amat ki jinge te ka sub committee kani ka committee ru kala ban perking habede bat kani ka mo ka bangila ya kren na kapor sha kapor ya kani ka khayi binami te ban penduna ban pendu sendan ya kani ka khayi binami kani ka sub committee kade bandan ka register ka babya but hakata ka register kan hab ban bodien ban record ya ki try dukan but ye ki nong shongwai brokhat but ban pha shaka executive committee shaka EC na shaka department jong ka market ba kin pha man kasne ba ngiru nginang ni ngin bodien bat ngin pet na marbale ba kani ka khayi benami kala jele sha papalan ti kita kide ki ba kani ka sub committee kadon kapor but ka ba kongsan ya ka ba nang ne shakmat ru kidukan khalai mo kidukan khalai kidukan kiat ki hab ban pan sha ka NOC na ka executive committee but tribals but non tribals ti kidukan ki bladon lupa ti mot kinchuan ban regularize ya ki ayu license ki jongki ya ka NOC ki jongki but kawai ka bakong san ka bangi ui hakini kisni bala jale shisha ka jala ka jongi kede uni drugs te bat yo drugs ru hakani ka amendment act la khang parsha but anum sha ban di drugs ban khayi drugs ne hadu yo ganja ru hakino kino ki yo ki han bala dalam badan bapen khain ko mi kitaro kaladon ka penalty ka ban penalize ru yo no bapen khain hadu shipo hajar ka kala kran shai bade hadu shipo hajar te om tang kataru kane ka amendment act kaladon yeki kala bu lupa ba kinu bapen khain yeki kendon jong kane ka act thi ba hadu ya ka management kani market management committee ru lada ki pen khen te kani ka sub committee kan ai ka jing ujor shaka executive committee but na kaliang ka jongi ngin sale ka badan kam but kumno ban penalize but ban pentre kam ya kani ka at nang ni shakmat ya ai kubde kerpang ya ka isi ka barim hapo ka jing lam ka jongi ba titas but rukum jo ya legal advisor jongi ba Robert Khajarin i beladon benta ban penbit penbiang baide bakani ka bil tengah ai kuble kerpang ro ya ki officers jong ka department jong ka market te kumjo ro ngai kuble ya ka committee ka bangila constitute habede bat kani ka amendment bill yaki members baru khaj ngai kuble kerpang yaki VPW nganam la banjer kerteng VPW tinga ai kuble kerpang ro ya ka isi ka bamenta hapo ka jingyalam ka jong iba penyat sing sim but kumjuru ai kuble ya ka DC department hapo ka jingyalam ka jingpet ka jong i deputy chief minister badan buram jongi i sir president tunsong yaki officers jong ka DC department rokobe kumjuru ya ka law department but ki officers jongka but khadu khadwai ngai kuble kapang ya ulat ka jala ka jongi ubala ai ka jing manjur ya kani ka amendment act
kejomi.